to pila sngobiang ka jingstat ka baphiyo na school ne pitang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marprsya bat ka school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lane praiwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Kani kalong kajing perbana pajba kabawan na ko office jong kadol barsh nong yomulong nong po Ribhoy district. Da kani la pentip pajba bakas ngi tres nong jong kas nong yomulong kan long haka ar pratrik banai khandai ar jab saw singi sajan kumta la ptha ya baro knong song snong bikidei ban ya mi rinti uwei na manla ka we ka triwyeng kani ka kentup lut ya baro knong song wai badan jaka kumjuru ki khana ki bala le class Katu kat ni ki kendon ki bayadei bat ketiga singi penkut snong ki long kumni harum. Kapor ban mi tray kan long prabaji menstem hakba an shim kerteng shwa hayeng dorbar snong bat an sabati ya ka jaka tray. Ki ba mi tray ki di ban long ki balak hat pras nam shaneng. Baro ki ba mi tray ki di ban ra lagi jong ki tiar tray kum mo kiyo ka belsha bat ki kenthai kan ra daw sensar janjot borti bat berni ban khat nyun. Ki badan ki kper harut ki lentis nong ki di ban pomhi ya ki dieng ki bano sha lentis nong nang banlai na kinu ki jingsong si na ka jingle thurmur ki pajba la khang persha banwan trei ha preng ka jingbu at kian unu bayale persha an pensitam da ka badan kuna shi hajar tingka anam sha ban mi trei ya ki kenthai la no tam ki tu ki long yeng ki bom dan shenrang kinu ki bapep ki di ban siu da ka pisa bai nong sngi ka balong saus pa tingka bat deiru ban siu halani shwa ketika sengi lada kinu ki bompen poi shwa ketika sengi ken hab ban siu san spa tingka akhang persha bombet ban berat kulmar ya kinyut kinyer shalin tishnong ni sak per jung paramarjan anam sha ya noino ban bam ja sengi shiyeng lajong namar ya ka bam sengi la pan khre hi da ka dor barshnong ya kinu ki ba phet ne pep no tang shi teng sengi ya gitaru an khen kum ki ba pep trei bat ken hab ban siu san spa tingka kandon ka jingshim kerteng biang hadian baladap tray labtha ya baro ki dukan snong pakidei ban khang nadu kapor prabji menstem bat ban plipat hadian baladap tray snong kane kade ka kam jonga bat jongpi kablong ru tang sisian sisnam kumta la kerpat ipi baro bapidei ban yusnok tilang ban tray bha bat pen khuj itnat yala ka jong snong bat ngidei ban smotrai bakade kamram jong man lawei pawei nong snong ban le khuj yalak snong kani ka jing penkut snong kan long ru kum si benta ka jing rakhi ya ka tayo penkut ya ka ri borok kawai kabla tip kum ka swachta hi seba ya ka ba ka district borok kawai kala sedang ya ka jing penkut snong ka ba ter an ya keleng ka district bat ka ban penkut hado ka arterik urisau ka badai ka linghu singi kha upa ka ri Mahatma Gandhi na benta ka jing tip bakhambania pilaban call hakinik number pra not iwei saw ar iwei san iwei nyo lani pra lai nyo not khandai nyo iwei pra nrio